Inyoro bersungu melakapor. Kabarum kalau hukpa berukun bermensim bakui. Inyoro bersungu melakapor. Kabarum kalau hukpa berukun bermensim bakui. Inyoro bersungu melakapor. Kaburam kalau hukpa berukun bermensim bakui. Kublai pun Trai Jisubi memelawan lambang yangi sasisin khmat jume. Mela aingi tekalat sasisin bangin wan shame bangin ut nginam yagita kijingdon kam kijingdon jar kabangi ngisem. Hagini kisngi bangi balalet nyo. Mesuthu kanra dengi bangi telon. Melawan lam yangi syame. Kublai shibun kanra kamtame nakamta kijingko jingkya. Nyo kamet bamansim. Nakamta kabor kasor bamela aingi. Hagini kisngi baladeb. Nakamta kijingmut jing perkhat kabasyai. Nakamta kinong yarab. Nakamta kabam kadi kakup kasem. Nakamta kibahing hasem. Nakamta kinong syun. Nakamta kitu kibaiit yangi. Kublai shibun Trai Jisubi nakamta kine ki baro. Nakamta kane tungin onglang. Kublai shibun ko Trai Jisu. Isungu ime ko Trai Jisu. Ipodon burom ime ko Trai Jisu. Sasisin kena nipai shame. Ni IT hame ya kita kipop kisang. Kilat kiba ngingilale hakini kisingi balalet nyo. Hakijing bam poi perkhat jungi. Berwat hapreng kajing tip jungi. Handai ngile persya eme. Day dakamon kajongi kendan. Kaba ngipen susi eme. Ngipen long eme bamen syayap sasisin halor keding pena. Kendan Jisubi sumama pingi iwei pa iwei kendan. Meu blei badap nakajing snai. Nakajing yangi iwei pa iwei. Ngitip kendan ba ada kalong kamon jume melaban pinstom melaban be no yangi naga kti ke jume hendai kendan ngisania bernginge hakajing sibun ke jume naga ne kedau kendan ngiwan chme ban IT yala ke jong kamet ba mensim ni IT hame tu penyat mame tu penlet mame kajing im kajongi Naga nomor aspa
Hagani ka klimat paminta tungin sngo e kata ka jingdon jong blay ka jingdon jong jisu hapeleng ka jong hapeleng ka yin ka sem ka jong hapeleng jong u hapeleng jong u bat jong ni tungin ya pusan tungin ya perkhan to pli ki skor jong ka donut ka jong bat sngap bau jisu kren hangi Aslem ulakwa banong yang apa depi. Hendai kapop kala khanglat khanglenti yangi. Ban ngitibru bau nyai ong pan batpin sayo. Tumenta tuin pan ni jing kam gijongi. Yaga jing telot yaga jing duna jongi bangin pa pendab hau jisu. Ubalong katulong jong ki ai baro. Tungin duai kerpang nagamta ki himen ki parag jungi kiba inbu akhmat jung jisu hagani kapor jisu kwa ega jinget ke jungi ega jingsine ag jungi ho tangga tahi kaba sawanra yoso ubathyang jong jing duai ke jungi Idway na kabanta ida fudel kempan nang ba inyo ya kajing tumu ka ba idon hagamansim Dway na kabanta igleri ana nongsi kanang ba inla banthok bhai ka exam ka jongi but indon borbor hapdeng ka jingko jingkya but na kabanta ihmen jong iru I brother Malcolm nongsi nang ba inla banyat sikmat hagajing temu gajing bat gajing pule puthi gajongi nagabenta I Juliana nongsi knang ba indon berbor pleng kamet ko bakot bakhia ba indubla ban syam jingsuk hagajing mut jing perkhat ba kamen sim gajongi Nagabenta kimensim balaklat no jong kaying kasem jong I linet khar mujai knang ba kindubyo ekata ka jingja thaj bam jukun Nagabenta I phiba recommend Mary but I elpidora Mary shooting knang ba in la ban thok bhai ka exam ka jong I Nagabenta I Remonica Langstang Kenang ba indon berbor hapeleng kamet ko bakoj bakhia but indon hapeleng kajing iwe pan but kurkhuru ya kamen sim jong ipara jong I kenang ba kinyo berbor kindon berbor hapeleng ublei hapneng Nagabenta I Silvanus ngi Kenang bandon berbor pedeng kajing kojing kia Nagabenta I Sidalin Camden Kenang banyo kajing suk jing kemen But indubla ban tur sajan jong blay But IT u yak eke baro kaba idon Nagabenta kemensim balaklat no jong kaying kesem jong kong sunita kong sini. Kenang ba
ublay unkot noi ki hakahima ka jong nakamata kalungkhu singkha jong icharles singkling to ai bobling kurkhu kurdo but unda on care ye I yakajing im jong I baman lagasni nakamata jong isinat sunita khongsni knang ba indubdan barbor playing kamet ka Kenang ba kajing tmu ko bhajung I kanum le no e ndai kan seiso bat kan ya cheprang karkum kajing tmu ko jong I nakamanta I Margaret lingdo kenang ba blei mun ai no ki yakacha kajing ja thaj bam jukun nakamanta I Christine kenang ba blei ngurkhu kudo agi ngasam jong I borok we nakamata ka ying kasem jong I ambalis dekhar kenang ba don borbor prank kamet ka bukoj bikhya nakamata ka jingko jingkhya jong I bantilin nongrang kenang ba blei un penkoj penkhya no I un pelaj no I nakata ka jing stom ka ba I don nakamata kajing ko jingkhya jong I diamond lang no room nakamata kajing thung jing tap banakamata slap over biang nakamata I violin maring kenang ba blain kurkhu ya kaying kasem jong I borok we mat nakamata imewan bante alva lapi hunlang but James makin la banthok bhai ka exam final ka jong ki kaba insalong la sai nakamata ibini lang wasa namba blame usna ka jingwa jong ka jong I ko unya don dekat berbor hari Tusngo tusngap igi jing doai jing kerpan kebing yawan ra hme ngi kan ra ki batlon ngi don kam igi jing dolang ka jong me ya ka jing ko jing khya ya ka jing I ya ka jing khro ya ka jing suthu ka ba wan na me hi to kur khu ngi we pe we wat ekitu ki ba ngi ngimtep handai kile bhai ngi nare to kur khu ki kanran khnang bakin don borbor pleng kamet ko bukoj bakhya bakin dubla shushu banle bha yaki breu kaba ki kundu hagi jing im jing ki kaba mana gasni hagani gasni kamtam kanran ngiwan ra hme yakamin sim bala khlat no kibala yakimin sim kibala lej haswa jong to ai ki kanra dekata kajing jathai bam jikun Number Aspa South.
Kubangi hingila ruai kene gijing ruai. Ba ublay ulong gijing kermen. Ublay ulong gijing ublay ulong gijing klan. Tungin paishu ginom le rain na kabata ke ai ki bangi lale hagisingi ki balale nyo. In paishu indianga khamat jungu bat panu. Utara jisu kwa yangi we pe we bangin paishu om shaka perthai om shaki kibriu ki ba yalam mengi shakalinti kababakla. Ditang ma u bat uhi unlong ubakrau bat ubakli tam. Ke ai ka don kam kalong ka jinge bagajing senya ka jongi. Bangi ngide ban bu akhmat jong blai. Hidwaru nakabanta imeri na singkli klang ban kikhun kiti kijongi kin la bha ban tho ek exam kamat salong la shai kisni nakabanta I IT lin meri khanun baindon borbor pleng kamet ka bokoj bakhya baindubla ban ej borbor yo blai nakabatai Angelina kharla nai nambo blai unlam hegalinti shaiba inya shaiba in phai nakamda jingwa jikia jogi Melina shahoy nakamda di Dana School Mary, Wana Pupa, Rosario, S. Nonghan. Baublain kurku unriun sumariki, bain lat nakajing pangjing sitom, bain don berbor pedeng kemet kabukoj bekhya. Nakamata I Felicia Lingdo, na baublain kurku yaking kasem kajongi, bot unsinshar, unlam lenti ki, klang ba kindup long kita kibriu ki ba job barobo. Nakamanta kajingko jingkya jongi Namesius Venet langsti. Nakamanta inar bok lang khar. Bat kamtam nakamanta kaminsim jongi pa jongi. I Rafael Kongpai. Bain yo no ekaja kajingja thai bamjukun. Shobha nakamanta kajingko jingkya jong isgo bhalang lingdo khnang baw blai inkurkhu yei baindon borbor bleng kamet kabukoj bakhya tongilum lang kiting dwai jing ba gila unpaw bat kiba nimla unpaw kidaw bobo tongin bu ya jingshya no prajisu on snap Tumata in pandam yala de khmat jung Trai Jisu. But IT
ha kani kapor ka bawanta kani kapor ka ba tang sipang tun berat no kita ke jing mut jing perkhat ke jungi ki basneu ya kita ke jing bun kam ke jungi ya kita ki kam ki jam ki ba ngi hingi de banle to i no ki sipang mat aiti ho jisu uban sakar khu ya phi badanga hagani ke khleman Naka number Hispa Nyukundai. Hispa Nyukundai. Naka number Aspa Akiyam. Aspa Akiyam. Jing
Kabarom Kulang Hukpa Barukun Barumansim Bakui Kabarom Kulang Hukpa Barukun Barumansim Bakui Kabarom Kulang Hukpa Barukun Barumansim Bakui Kodunur Bakui Tam Jisu Kumara Agunara Kristan